Aga jingle kai Indian Football League happening ka Aizawl FC Persha ka Rajasthan FC. Aba phai shakna ki jingle kai ka Aizawl FC kala khor ga nam chop. Hadin bagalala abat Pynliem sok ya ka Rajasthan FC dalai la ka wei. Aga jingle kai Indian Super League happening ka Jamshedpur Persha ka Inter Kashi. Aga ka jingle kai ka Jamshedpur kala khor ga nam chop. Hadin bagalala abat Pynliem salit ya ka Inter Kashi dashikul lanon. Agawai par kejingan kai Indian Super League happening ka Mohun Bagan Super Giant Persha ka Odisha. Hagan kejingan kai ka Mohun Bagan Super Giant kadang peteng ban khur ga nam job. Hadin bakalala abat Pynliem sok ya ka Odisha haduk san la kawai. Agajingan kai Serie A pedeng Napoli Persha ka Torino. Aba pai syagan kejingan kai ka Napoli kala khur ga nam job. Hadin bakalala abat Pynliem ya ka Torino da ar la kawai. Agajingan kai Bundesliga pedeng ka Bayern Munich Persha ka Mönchengladbach. Agan ki jingle kai ka Bayern Munich kala khor ga nam job. Hadin bagalala abat Pynliem sok ka Mönchengladbach da saul ka wei. Aga jingle kai FA Cup Fidraw happening ka Wolf Persha ka Liverpool. Aba phai shagna ki jingle kai ka Liverpool kala khor ga nam job. Hadin bagalala abat Pynliem ka Wolf da lai ka wei. Aga jingle kai League 1 happening ka PSG Persha ka Monaco. Hagan ki jingle kai ka Monaco kala khor ga nam job. Hadin bagalala abat Pynliem sok ya ka PSG dan lai la kawai. Aga jingle kai La Liga pedeng Celta Vigo Persha ka Real Madrid. Aba pai shagna ka jingle kai ka Real Madrid kala khur ga nam job. Hadin bagalala abat Pynliem salit ya ka Celta Vigo da ar la kawai. Bari ka gol Pynjop ka Real Madrid kala yo ben Thep hashwa ben kod ka jingle kai kata ka Minit ka bakandai peu plusan. Aga jingle kai AFC Women Asian Cup happening ka Bangladesh Persha ka North Korea. Hagan ngi jingle kai ki thele kai ju ka North Korea kela khor ga dam job padin bikilala Pynliem sok ya ki thele kai ju ka ri Bangladesh da san lanon. Hagwai par ka jingle kai happening ka Uzbekistan Persha ka China. Hagan ngi jingle kai ki thele kai ju ka China kela khor ga dam job hadin bikilala Pynliem ya ki thele kai ju ka Uzbekistan da lai lanon. Aga jingle kai Saudi Pro League happening ka Al Hilal Persha ka Al Najma. Aba phai shagna ki jingle kai ka Al Hilal kala khor ga nam job. Hadin bagalala abat Pynliem sok ya ka Al Najma adu saula not. Badhagan ki jingle kai Benzema oleh yo ben Thep argol naga benta ka Al Hilal.